na ka Gospel katkum u Lukas, ka lynnong kaba 21, dkhot 25 ter ter, ka ong kumne. Ki dak ruh kin long ha ka sngi bad ha u bnai bad ha ki khlur bad ha ka khyndew ki jingjynjar jong ki jaitbynriew. Ki da sngew lyngngoh namar ka jingkyrhuh ka duriaw bad ka jingat phyllung. Ki briew ki da ïap ler da kaba sheptieng bad da kaba ap lyngngoh ïa kita kiei kiei ruh kiban sa jia thret ha ka pyrthei, naba yn pynkhih ïa ki bor jong ki bneng. Ynda kumta te kin ïohi ïa u Khun u briew ba wan, da wan ha u lyoh da ka bor bad ka burom kaba khraw. Te haba kine kiei kiei ruh ki sdang ban jia long, to khmih bad to miet ïa ki khlieh, naba ka jinglai im jong phi ka la jan. Ka khubor ha kane ka por nga la duwai ïa U Trai. U Trai u ïa kren ïa kane ka khubor. U ong buh ïa kane ka khubor, ka khubor jong ka jingjynjar. Kane ka khubor kaba U Blei u ai ïa nga ha kane ka miet shaphang ka jingjynjar. Te lehse, lehse phi ong balei pastor i kren shaphang ka jingjynjar. Namar da U Jisu ba phah kren ïa nga ïa kane ka khubor hapdeng jong phi ha kane ka jingïaseng. Balei nga kren ïa kane ka khubor shaphang ka jingjynjar, kaba U Jisu u ai ïa kane ka khubor na bynta jong ngi ha kane ka miet. Kaba nyngkong ka jingjynjar ka long ha kane ka sngi kumba ngi ïohi ha ki longïing ki longsem ki jong nga ki jong phi, bad lane ha ki dkhot met ki jong phi haba phi pang haba phi shitom. Ngam kren shaphang ka jingpang ka met, hynrei nga kren ïa phi ïa kane ka shuwa ba U Jisu un wan. Ka khubor ha kane ka miet ka long shaphang ka jingjynjar. Ba kita ki jingjynjar ka long ngin ïohi nangne sha shuh kiei kiban jia, kibym pat ju jia mynno mynno kin nang ïai jia. Ba kane ka dkhot ka la ong hangne ki dak ruh ki long ha ka sngi, ha ka 15 tarik jong u bnai November jong kane ka snem. La ong u Mynsiem Blei u ong kumne, ngan sa pyni ki dak ha ka sngi. Ba kata ka sngi ka long ka jingkhluit jong ka palat ïa kiei kiei jong kane ka pyrthei, ka jingkhluit jong ka kum ka ding. Kane ka la kren U Trai 15 tarik ha ka sngi Thohdieng. Ba u Mynsiem U Blei u la ong ki dak kin jia noh ha ka sngi. Nga ong, nga kylli na U Trai, nga ong, kaei kata Trai? Kaei kata Trai, ïathuh lem. U ong, me sa peit, ngan sa leh khyndiat shuwa ha ka sngi, ngan theh ïa ka ding ha ka khlad khlaw, ha ki lum ki wah ngan phah noh ïa ka ding. Wow, Trai, balei? U ong, ki jingsdang noh, ki jingsdang, ki jingsdang, ki jingjynjar, ngan pynhap ïa ka ding ha ki lum, ha ki dieng, ha ki khlaw. U ong U Trai. Ba U Trai u ong ha kine ki por ba dep, u ong, ngan phah ïa ka ding, ngan phah ïa ka ding. Ba kata ka ding ka long ha ka sngi, na ka sngi ka kylla ding, ka kylla, ka thang wat ki lum ki wah. Phin pule na ka kitab Jingpynpaw lynnong ba 8. Ong U Trai kumne, namar kine ki sngi ki jingjynjar. Balei? Namar ka jingpyndep ka la sdang wan pyndep shisha mynta. Kaba nyngkong phin ïohi hangne ki sngi, ka jingpyndep kaba hynriew, kato la kren U Jisu mynba ha ka Gospel John, Mathaios 24. Ki jingjynjar. Phi ïohi mynta ki jingïaleh ha ki shnong ki thaw, ha ki ri, ha ka pyrthei baroh. Kine ki nang jia, ki nang sniew, ki jumai, ki jumai bad kiwei kiwei, kine ki nang pyndep, ban nang pyndep. Hynrei mynta pat de ka la rung sha kata ka jingpyndep, ka jingpyndait la ha kaba hynñiew, ki sdang ki jingjynjar. U Blei u ong, ngan phah noh ïa ka ding jong nga ha ka sngi. Ka Jingpynpaw ka lynnong kaba 16, dkhot kaba 8 u ong, ngan theh ïa ka jingbynta jong nga na ka pliang ksiar jong nga ha kata ka sngi, ba ngan sdang noh mynta u snem 2019. Nangne shakhmat u ong ngan theh, ngan pyndep, u ong, ngan phah noh ïa ka ding ha ki khlaw ki btop. Phin pule hangto ka lynnong kaba 8, Bad ka dkhot kaba 7, ki trai, ki trai ki la put ki surok, ki angel trai. U Blei u la kren, u la pyrsad, u la sniew ïa kane ka ding. U la sniew ïa kane ka ding. U la sniew ïa kane ka ding. Ba u la pynhap ïa kane ka ding ha kata, ha ka sngi ba U Trai u ong ngan sdang noh ha ka sngi. Step by step, u ong U Trai. One by one, u ong ngan pyndep. Ba U Trai u ong, mynta me la ïohi, nga la eh, nga la riewbleh hapoh Amerika, ha ka Amazon, Australia, haduh mynta ki cloud forest, kiba heh khlaw, phi pdiang te pynshem. Bad kiba ki dieng, kiba jyrngam ruh ki ing lut mynta. U Trai u ong, ym dei tang kata, ngan theh ruh ïa kane ka ding. Wat ha ka ïing kyntang jong nga, u ong. Ha ka 15 tarik, U Trai u ong, ha ka 15 tarik, u ong, ngan sa theh ïa ka ding jong nga. Wat ha ka Saion jong nga, ong U Trai, ha ka 15 tarik jong kane ka bnai, une u snem, 2019, ka hap ka sngewthuh. Ong U Trai, ngan phah ha ki khlaw, wat ha ka Saion jong nga. Phin shem ïa kata na ka Jingrwai Sawsynei, 4 lynnong, dkhot 11. Ka ong kumne, U Trai u la pyndep ïa ka jingbitar, ba u la theh ïa ka jingbitar jong u, bad u la sniew ïa ka ding ha ka Saion, bad u la pynduh ïa ka nongrim jong ka. Nga ong, Trai, balei me ong kane? U khlem kren shibun, u ong, ngan ap kren, me wat batai shibun. Ngan ap kren, me sngap. U Trai, ha ki dak u pyni shuwa ha ka sngi. Ha u snem 2020, U Trai u ong ba ka jingkhluit kan poi 50 degree shaneng. Ka jingkhluit ha ka sngi, ki dak kin ïohi ha ka sngi ba ka jingkhluit ka bym lah shuh ban batai. U Trai u kren ïa kane. U ong, kren ïa kane ka khubor ha Mawlai Nongkwar. Kren ïa kane ka khubor. Naduh kine ki taïew ba dep u phah kren ïa. Ngam tip shano ngan kren, hynrei U Trai u ong kren hangne. Kren ha kane ka jingïaseng. Kren ha kane ka jingïaseng. Para baieit ha nga U Trai Jisu. U Trai mynta u bitar bha. U la bitar. U la ong ha ka 15 tarik, ha ka sngi Thohdieng. Ban ïathuh ïa phi ha u bnai Jun jong kane ka snem. Ha kawei ka miet, ngi don lang bad ki paralok, ngi don lang bad nga ha ka ministry. Te katba ngi nang duwai, U Trai u ong kumne, sa peit lai tylli ki mane, ngan sa leh ei, u ong. U ong ngan sa leh ei. Nga ong, Trai, kaei kata ka ïing mane, hangno? U ong sa peit. U khlem ong ha Shillong, u khlem ong ha Meghalaya, u khlem ong ha India, u ong sa peit. Ha u bnai nangne shakhmat, men sa ïohi kaei ki ban jia, lai tylli ki ïing mane. Te nga ong, Trai, ka balang jong no? U ong, me batai, wat batai. Sa peit, u ong, kren ïa kane ka khubor. Kata ka dei ka khubor u bnai Jun. Wan iwei pastor, rangbah jong ka balang jong ngi. Nga ïathuh ïa u pastor, u Mynsiem Blei u kren ba U Blei u sa leh ei ïa ki balang. Lai tylli ki ïing mane. Te u ong, hangno? U ong, ngam tip hi pastor, namar ba u khlem batai ïa nga dei hangno. Bad u ong, uta u mynsiem pastor, u ong, sa peit te pastor, nga leh kumno? Te pastor i ong, to ngin duwai. Bad ngi pynlong ka jingduwai kaba jur. Te hadien tang ar taïew, jia ha kane ka balang Mawkhar, mih ka khubor ka pisa ki klur. Dap hano u bnai mynta, jia ka accident. Archbishop jong ka Balang Katholik Laitumkhrah. Bad 17 tarik, jia ka Balang U Blei Khlopati, da kine ki balang kmie, Synod Mawkhar, Katholik Laitumkhrah, Balang U Blei. Khyllipati. Nga ong Trai, ki dei kine mo? Kaba me ong. Nga kylli na U Trai, nga ong balei Trai? Balei Trai? U Trai u ong kumne. Sngap paidbah. U ong, ka jingbishar ka sdang na ïing Blei. 1 Petros, 4 lynnong, dkhot 17. Mynta nangne shakhmat U Blei un theh ïa ka jingbitar ha ka sngi. Mynta la sdang ha ki ïing mane, ha ki blang kiba, balei jia ha Shillong, balei, kaei ka daw? Balei ym jia sha thaiñ Nongpoh, sha ki thaiñ ki rong, balei ym jia? Balei jia ha Shillong? Balei jia ha ki blang kiba, kaei ka daw? Jubab ha kane ka por, kaei ka daw? Balei ym jia ha kiba ki shnong nongkyndong? Ka jingrwai sngewsynei ka ïadei bha kaba jia ha ka balang jong ngi. 4 lynnong dkhot 11. U Trai u la pyndep ïa ka jingbitar. Ba u la theh ïa ka jingbitar lep jong u. Ba u ong, ba u la sniew ïa ka ding ha Seion bad u la bam duh ïa ka nongrim jong ka. Uf. 15 tarik U Trai u kren. U ong ngan sa theh kiei kiei. Ani wow, Trai nga to, Trai nga biang nga to, wow, em, em kren ïa ne. Lai shiteng mynstep, ha ka 16 tarik mynstep, lai shiteng. Katba ngi nang shakri U Trai ha ka jingmane U Trai, la wan kawei ka jingwan, ka sur kaba ïam briew. Ba kata ka jingïam ka jingdynner. Wow! Balei kata ka jingïam, U Trai? Balei kata ka jingïam? Hangno kata ka jingïam? Balei Trai kata ka jingïam haduh kata? 3 minit nga ïasaw, Trai ngam lah shah ani. Ani Trai, to kano Trai, kano. Nga ong ïa kine ki paralok, ani kata ka jingïam, balei kata ka jingïam ani, ngam tip kaei kaban jia. Oh, nga nang pyrkhat ïa ka India, la pyrkhat ïa ka pyrthei. Shano kata? Dap 11 baje, 16 tarik. Katba dang shakri U Trai, 11 baje thik. U Trai pyni kawei ka katba ka don ha ding, don ba bat ïa ka kti. Ba ong ïa kine ki paralok, ong don i ka Baibl ka don hapoh ka ding, tang ba ka khlem ing kane ka Baibl. Bad 4 baje, saw shiteng ïa janmiet jong ka 16 tarik, ong U Trai lai sien u ong, ngan prie noh, ngan prie noh, ngan prie noh, u ong. Ong balei Trai me ong ngan prie noh? O Trai, balei me ong ïa tang ngan prie noh? U ong to mynsiem, wat batai. Mem lah ban ïoh rem. Pyrshah jia 17 tarik, jia ha ka balang kmie jong ngi. Ka jingïam briew, ka jingjia. U Trai u ong kine ki dei ki jingsdang jingbitar. Balei ha kine ki balang kmie? Phi Presbyterian, balang Presbyterian, ki Synod, balei ki jia ha Mawkyrwat? Balei Phanan, balei ka balang, balei? Balei ym jia kiwei ki balang? Balei? Namar ba ki dei ki balang heh. Ha Meghalaya ngan ïathuh ïa phi, Khasi Jaintia, ba bun ne u paidbah Khristan number 1 u dei u Presbyterian. Bar Catholic, balei balang balei? Balei jia kine lai te? Ki mawpyrshah. Kane ka long kaba phylla ha khmat jong ngi ki briew. Hynrei to tip ïa kane kawei. One by one yn pyndep ïa ka jingthoh ka Baibl. Ki sngi khatduh. End time ka sdang na ïing Blei bad ka sa wan pat ka jingbishar ha ki Jiw. Mynta sdang shuwa na ïing Blei ki Khristan, kaba ar ka jingbishar kan wan ha ki Jiw, kaba lai ha ka pyrthei. Tang ngam kren ïa kata namar kam dei ka Bible study. Bad nga kwah ban ong ïa phi ha kane ka miet, pynlong U Trai, U Trai u ong ki dak ruh kin long ha ka sngi u bnai. Bnai mynta u sdang ka snam phul, la sdang rben utei. Kane la ïathuh ïa phi barabor ha ka jingïaseng. U Trai, utei u bnai u sdang ka la snam. Uta. Bad hadien ka snem uta u bnai, phin ïohi ki jingjia kiba bym ju jia ha kane ka pyrthei kin sa jia noh. Kin sa jia noh. Kane ka dei ka jingïathuh jong U Mynsiem Bakhuid. Phin pynlong, nga sngewtynnat ba nga ju ong ba U Mynsiem Bakhuid u dei paralok jong nga. My best friend is the Holy Spirit. U paralok jong nga, nga ïathuh ïa phi, U Mynsiem Bakhuid. Pynlong na ka shithi kaba nyngkong, Ïoannis ka lynnong kaba 2, dkhot kaba 27. Ngan pule ïa phi ha kane ka por na kane ka ktien ka jong U Blei. Shai ïa nga khyndiat, ngan pule ka hapdeng jong phi ha kane ka miet. Ong kumne ka ktien ka jong U Blei, kaba sngewtynnat, kaba sngewthiang eh. Te shaphang jong phi, kata ka jingpynshlur ïa kaba phi la pdiang na u kan ïashah ha phi. Te phim donkam shuh ba uno uno ruh un da hikai ïa phi. Hynrei kumba kata ka jingpynshlur jong u ka hikai ïa phi shaphang kiei kiei baroh, ba ka long kaba shisha, ba kam long kaba lamler, te kumta, kumba ka la hikai ïa phi, phin ïashah ha u. U Mynsiem Bakhuid u ong kumne. Ïathuh ïa nga bad to tip ïa kane ka jingshisha kane kawei. Kham khraw ki scientist ne kham khraw U Mynsiem Bakhuid? To ong. Mynsiem Bakhuid. Haleluya. Na kane ka sngi pale nga dang sum. 12 baje 12 shiteng. Te um tip ta, nga shi ta bu, bu, sa bang, hapoh da kriat. Te um sa ai, da te um pta. Oh, ka wan. Kaba dang ka shimet, ba ka siew, ba ka rwai, ba ka shad. Ha jingum nga shad, ba ka rwai, ba ka duwai, ba ka fire beit. Ha kata ka por U Mynsiem Bakhuid u ong ïa nga. First born. Mynsiem Bakhuid u kham khraw ïa ki scientist. Haleluya. Amen. Oh, haleluya. Ka ksu ka khynñiuh phi mynta. Ka dujok ka paniang kam don jaka shuh. Ba ainguh ïa U Blei. Ngi don U Mynsiem Bakhuid u ban hikai ïa nga ïa phi. U la ong, te phim donkam shuh ba uno uno ruh un hikai ïa phi. Ngim donkam. We need Holy Spirit. Ha ka church, ha ngi shimet shimet. U ong kumne, sngap, U Mynsiem Bakhuid. U ong katto sngi, u ong kumne, phi tip. U ong ha kane ka pyrthei ym don balang ba shisha. Ym don balang ba shisha shuh. Hynrei ka balang ba shisha mynta ka long shimet shimet bad U Jisu. U ong ha kane ka khubor. U ong ym don balang ba shisha ha kane ka pyrthei. U ong ïa kane ka kyntien. Wow. Trai Jisu ba eh. Kaba eh phi. Wow, Mynsiem Bakhuid. Ym don balang ba shisha ha kane ka pyrthei. U ong ka balang ba shisha ka long shimet shimet. Shimet shimet. Ka jingkhot. Ka jingkhot. Ba ka special calling. Khot ïa phi mynta, mynta lehse u khot ïa phi. Ïoh ba phi her wat. Hap ka sukti jong phi hangto u her. Phim lah ban tip ïa kata. Kata ka dei ka church. Orthodox church kata. Ka balang ba shispah. Hangne pyrthei tang ka jingkulmar suda. Te mynta la jia, mynta lai tylli ki balang. U bnai Jun u ong U Trai, sa peit lai tylli ki balang. Te hynrei mynta la jubab. Ha u bnai August. Ha ka taïew kaba ar. Katba nga nang thiah, U Trai u pyni kawei ka briew kaba kha khyllung. Te ka kha khyllung. Mar kha te khyllung iba sngai ba bha briew. Te tai khyllung i khlem ïoh buiñ. Te nai ka briew ba kha khyllung ka ai pynban ha ka balang. Ka balang ba ïong bha. Ha ka jingshisha kane ka briew ka dei ban ai buiñ ïa i khyllung jong ka. Ka ai pynban ha ka balang kaba ïong. Te ka balang ka buiñ, ka buiñ haduh la lut. Haduh la lut te ka buiñ ïa ka briew. Haba khatduh ka shim te khyllung te jong phah buiñ ha ka balang. Nga ong Trai, kaei ka jingmut kane pat? U rkhie ïa nga, u ong, to, sa peit nangne, u ong. Sa peit. Dang Jia na jia mynta. Ki dak ha ka sngi, ha ka pyrthei. Ka sngi ka kren shaphang ka jingshai. Mynmiet ki kren ka jingdum. Ka jingshai ba ïohi ka sngi, mynmiet ïohi tang ka jingdum bad u bnai bad u khlur. Ha ki saiñ bneng. Para bangeit jong nga ha U Trai Jisu baieit. Ba ka pyrthei mynta ka sdang ban wan kita ki jingjynjar jong ki jaitbynriew. Sdang ban wan nangne shakhmat. Ka jingkhluit ka jong ka sngi katkum ka jingbatai u Mynsiem Bakhuid kan poi sha ki 50 degree nangne shakhmat. Ba kata ka long kan jia ha kane ka pyrthei. Une u bnai, une u bnai ruh un sa kylla snam noh. Bad hadien kylla snam kin wan ki jingjia kiba bym ju jia mynno mynno, kin sa jia noh, kin sa jia noh nangne shakhmat. Ngan plie phi na ka ktien ka jong U Blei, na ka jinggospel katkum u Mathaios, ka lynnong kaba 24 bad ka dkhot kaba 21. Naba hangta ka kyrdit ba ka long, katba ym pat ju long naduh mynta dang long ka pyrthei haduh mynta, em, lymne ka lam long shuh ruh. Ki jingjynjar ha u bnai April bad u bnai May jong kane ka snem, U Trai u pyni ba kane ka map India ka kylla blue mynta. Kane ka map India mynta ka kylla blue. Kumne kane ka map kaba ïa draw ha ki skul, ïa ka draw kumba draw kumto. Hynrei ha kata ka jingpynpaw U Trai ba kane ka map India mynta ka kylla blue. Ka blue naduh khlieh haduh kjat haduh sha trai ben. Naduh Jammu and Kashmir shaduh Tamil Nadu. Ter baroh blue haduh mynta. Mynshisngi ruh U Trai pyni biang ba kane ka map India ka kylla blue haduh mynta. U Trai u wan kren pat ha u bnai May, taïew ba ar na bakla. U ong kumne, kin sdang ki jingkylla ha u bnai August bad ha u bnai October, November, kin don ki jingkylla ha kane ka ri jong ngi, ha kane ka state jong ngi ruh. Ba u bnai June u ong, ba u bnai July ruh u ong, sa peit ha u bnai November ka don ka khubor kaba kham pher. Ba kata ka long kan jia ha u bnai November, tang 10 tarik. Kane la ïathuh U Trai. U ong ka don ka jingkylla bad ka don ruh ka jingpynkylla. Naduh mynta wat August, October, November, u ong kane. Te u ong pyni ïa kane ka map India ka kylla blue. U ong kine ki jingsdang ki jingjynjar ha ka pyrthei. Ha India ruh kan sdang, kan sdang. Te shisha man la poi u bnai August la pynduh ïa kane ka article 370 ha ka 6 tarik u bnai August. Te kane ka District Council ruh ka la khyllem noh ha u bnai November. Kine kiei baroh nga ainguh ïa U Blei ba kane ka NRC ka la sdang ban treikam noh ne shakhmat. Ka National ka la ai ïa kane ka kyrteng ha kane ka register citizenship. Te kiba don ha kane ka kyrteng ki lah ban shong shnong hangne ha India. O Trai, kine ma pyni shaphang kane ka map India ka la blue, kine dei kine. Phin plie na ka Gospel Lukas kaba 13, dkhot, ngan ym plie ka namar ka shim ïa ka por. Ngan plie phi, phi ai phi tang kine ki dkhot, phi sa plie hi ma phi. Ki dkhot 22 ter ter phin shem hangto. NRC ka don hangne, phin plie. Te mynta bym don kyrteng ha kane ka NRC ba shah beh na India. Nga pdeng ong ïa phi ha kane ka miet, kiba bym don Ha ka kitab jong ka jingim u Khun Langbrot jong U Blei ki shah beh. Kumba ong kane ka gospel katkum u Lukas. Non-recognized Christian. National Register Citizenship jong India, nga pat nga ong non-recognized Christian. U bym don kyrteng ha ka the book of life. U bym don ha ka kyrteng ka kitab jong ka jingim. Non-recognized Christian. Ki U Jisu u ong ha kane ka taïew. U ong kren ïa kane ka khubor. Hangne ha Khasi Jaiñtia jong ngi, u ong don lai jait ki Khristan, sngap ïa kane ka khubor. Lai jait ki Khristan hapoh Meghalaya. Ki Khristan kiba nyngkong, kiba ïaid bad U Jisu bad U Mynsiem Bakhuid. Kita kiba ïathik na ka ktien jong U Blei. Kita U Blei u ai bor special mynta. Give the power. U ai special ka bor ïa kiba kohnguh shisha ïa u. Ki don ki Khristan, Khristan ba ar ba dei ki Khristan shu pdiang, ki ngeit tang ki jinghikai niam. Tang ki jinghikai niam. Kaba lai, ki Khristan neutral. Ki Khristan neutral. Kaba mut, khriat em, shit ruh em. Don lai jait ki Khristan ha kane ka ri Khasi Jaiñtia jong ngi. Para beit, ki sdang kine ki jingjynjar. Phi la ïohsngew ïa kane ka khubor na ka ktien ka jong U Blei. Don ki bym ngeit ban ïaid ha ka jingshisha. Ki ïaid ha ka compromise. Kam lei lei. Kam lei lei, kam lei lei. O Mynsiem U Blei. Nga ainguh ïa U Blei ba u Modi u pynkylla ïa ka pisa ha u snem 2006. Nga kmen hi. Te ka dei ka por nga i ba kumba thoh ïa kane ka ktien U Blei, ki briew ki ïap ler. Te ka dei ka por mar pynduh pisa u Modi, ïa i ki tymmen basan ki pastor ïa lain ha bank ha ka Sunday. Ha ïa i. Ha ka Sunday ïa lain pastor rangbah balang. La trei u Modi tang ka pisa. Proverb ka ong, 18:14. Ka spah ka myntoi ïa phi, hynrei ka hok kan pyllait ïa phi. Modi u dang leh tang ka pisa la jynjar lut bad khoit. Kan sa wan kane ka jingjynjar. Kane ka jynjar kan sa wan na shakhmat. Step by step. Ynda da trei kam kane ka cashless na ïong shuh. Kane ka sa trei kam. Mynta la shu trei dang kumba tang, kumba 3% na 100. Cashless ki sdang ban trei kam. Ki bank. Ki bank ruh mynta ki bank kiba rit ba rit. Ki sdang ban pynlong tang kawei. Pynlong tang kawei. Ka bank, ki bank rit, wat kiwei kiwei ruh, ki sdang mynta. Bad ban pynlong kawei. Pynlong kawei, kumba long ka kitab Genesis. Kawei ne nong. Ko para baieit jong nga ha kane ka por. Ban tei ka Baibl. Kawei ka ktien, kawei ka jingkren. One language. Kawei ka ri, kawei ka ktien. Kine ki nang sdang, nang sdang mynta. Mynta ngi ka ri jong ngi, ngi la mad haduh lai tylli ki balang heh. Sha kaei pat ngin ong, phin sa ïohi tang ki dak. Phin ïohi. Namar u Khristan don lai jait. Don ba ïaid bad u Jisu, ba ïaid bad u Mynsiem U Blei. Don ba ïaid jutang hapoh ka jinghikai balang. Ba lai neutral. Kren em shit wen. Ha ka 16 tarik u Mynsiem U Blei u ong ngan prie noh. Ngan prie noh, u ong. Ngan prie noh, u ong. Nga ong ïa i lok ani kane ka sur ka wan ngan prie noh, tip ïa no ïa ba dei ïa nga, to ïa duwai. To ïa duwai noh. Nga ong ïa ki paralok to ïa duwai. Balei ka wan kata ka sur ka ong ngan prie noh. Ka pyrshah ka jia ha ka balang ka party jong ngi. Em nga kren namar phi la tip lut baroh. Ba shuwa ba kan jia, U Trai la wan kren. Trai ba ïa nga. para baieit, kyntien nga pri noh ka ma ka jingbitar. Ka jingbitar. Phi kheiñ kai ïa U Blei. Phi ong ka dei ka light, phi ong ka electric, phi ong thaw briew. Em, te U Blei. Shi khur ïa ma shen di ïa da ba. Nga kren ïa phi ryngkat bad U Mynsiem Blei kane ka por. Kam dei ba thaw briew, kam dei ka MCL, phi kynnoh ïa ka fire brigade. Em, te U Blei. Phi mut kumno ba leh? Baibl la kren, 15 tarik u ong Trai. Ngan sakhi ïa phi ha kane ka por. Ngan sakhi ïa phi ha kane ka por. 15 tarik u Trai u ong, ngan phah ïa ka ding. Ngan kren ïa ka sngi Thohdieng kata 15 tarik November. Na kitab Jingpynpaw u ong u Trai kumne. U ong ka jingpyndait la ha kaba hynñiew, kaba mut ban pyndep noh. Ngan pyndep noh. Phin pule bha kitab Jingpynpaw. Wat jaituh. Wat ju kynnoh ïa ki bym pyntip ïa ki jingshisha. Kynmaw, Trai u la kren. Dap kren Trai. Don iwei i lok pastor don hangne. I ong ïa nga ne pastor, ïam. Phi kren kumto, jia noh ha ka balang jong phi. Ong ym dei ma nga ba kren, ym dei ma nga. Dei U Blei u phah kren ïa nga. Ha ka Youth Sunday, ha ka taïew ba khadduh, nga la mut ban kren da kawei ka dkhot. Hynrei U Trai u ong ïa nga em wat kren kato. Kren Exodus 20 lynnong, dkhot kaba 26. U ong kumno ha ka ktien? U ong kumne. Wat kiew da ka kyrdan ha ka duwan jong nga. Ïoh ma me lyngkhuid. Ong Trai balei me phah kren ïa nga kane? Ong me kren ïa ne. Sa peit ha u bnai kiei kiei ban jia, ngan pyndep. Ngan pyndep ong Trai. Ban ha kane ka jingïaseng mynta ruh ong Mynsiem Bakhuid ïa sep mynta ong. Ha kane ka jingïaseng baroh hangne ki don ki ñiut ki don ki kew. Mynta ha kane ka jingïaseng. Mynta ha kane ka jingïaseng mynta ki don ki ñiut ki don ki kew. Sep wan patem Mynsiem Bakhuid. 1 John chapter 2 verse 27. Ngim donkam u nonghikai. La hikai Mynsiem Bakhuid. Ki don ki suri hangne. Ki don. O Mynsiem Bakhuid. Sap. Sap. Suri. Kum sni ram brot. Sap u Trai u ong mynta. Mano kita? Kordit nga ki dei kita ki suri. Sa ba wan ka dei ka sur Trai kren mynta. Nga ïa kane i ktien Trai. Nga ïa kane i ktien Trai. Nga pynrit. Kane ka snem 2009 la tap da ka ktieh naduh u bnai December 2018 Trai pynpaw. Ar tylli ki jingmut ka ktieh. Wan ka jingjah burom. Kaba ar ka pop. 2020 pat. U bnai October la pynpaw Trai ha kawei ka fai. Sap paidbah. Ha kawei ka fai. 2020 long kumne. Kumba pynpaw sha 2009. 29 la i man kumno ka long mynta. 2020 snem phin shu tip. Kane ka nang eh kham eh jingjaw shu lei. Ha kaba thei ka khynñiuh lut. 20 na khmat. 20, 20. 20 na khmat la khlaiñ lai tylli bseiñ. Bad 20 nadien la tap da ka ktieh. Shu peit ma phi. Nga tang pyndep ban phah u Trai ban kren. Kane ka 2009 tap da ka ktieh. Kane la i. 2020 shaneng lei. Wow. O Trai. Lai tylli ki bseiñ tyllaiñ ha u 20 na khmat. Hynrei tang ka ktieh dang kham shirukum. Namar dang lah hi ban sait ne na ka ktieh. Na phi ong kumno rangbah? Bseiñ lah hi ban sait. Lah. Phi lah. Da ka bor komiti phi lah. Da ka bah shnong mok. Kane ka Mawlai Nangkwar ka lah. Da u rangbah shnong u lah. Hu. Em lah. Khlem ma nga phim lah ba leh ma U Trai. U Jisu don ha kane ka jingïaseng. Nga ïathuh ïa phi. U Jisu jong ngi u dei u Syiem. Hallelujah. He's the King of Kings, the Lord of Lords. Hallelujah. Phi kwah kynduh U Jisu ne em? Baroh phi kwah. Phi kwah kynduh u Conrad Sangma? Phim kwah, phim kwah kynduh u Conrad, phin ïoh kam, ïoh kam jam. Baroh phi kwah ne? Kam dei kaba suk phin ïakynduh u Chief Minister jong Meghalaya. Ïa u Modi lei tang nai ong. Ïa u Prime Minister u ma la ba u dei u Syiem jong ka ri India jong ngi. Katno tam ïa u Syiem jong ka khet. Don hapdeng. Mynta u sngap ïa ka khubor me kren. Namar kane ka jingïaseng ka dei ka jong. Kam dei jong phi, kam dei jong nga. Nga hap ban kren through the Bible, according to the Bible. Ban pynlong da ka daw. Ki sngi kiba khadduh kin wan ki por ki jingïajar. Ha kane ki bnai dap. Phah kren Trai nga kawei ka khubor u ong. Ka long kum ka jing ba long, long ban lam ka jingsdang ban kren ïa khyndiat ka ktien U Blei u ong ïa nga. Phah kren ïa nga kan ïa katu ka na ka Gospel Mathaios. To ngan plie shi dkhot ïa phi mo. Ngam pat ju plie ka, ngam ju kren. Hynrei katu ka bit nga kren. 24 dkhot kaba 19. Hynrei kordit ïa kita kiba pun khun bad ïa kiba ai buin ha kita ki sngi. Te nga kylli nga ong kaei ka jingmut kane Trai. Ong Trai nga tang shi kyntien. Ynda la wan katu kawei ka pisa, one world currency. Ynda la wan kane ka pisa, namar kane kawei pisa kam dei pisa thuh hi ma phi. Sep, te dang ngi donkam ïa u Jisu, mynta ngi donkam ïa u Mynsiem Bakhuid. Shuwa ban wan kata, kata sa wan kata. Kata ngi sa wan. Te ynda wan kata, to shu buh mynta, phi ong, oh ngam treh kane ka pisa. Te phi jied khaw de bad ki khun. Ïa ong i mei, ong i khun mei to hai, to sa mei. Ani, de hangne kan. Mano poi ha kane, hangta ïa pet, ïa pet skor. Ki Khristan, ynda poi kata ka sngi em, kin wan kita ki jingphai dien. Ka jinglong noh kan wan kumne, ka kum ki jingbatai u Mynsiem. Ka jinglong noh ha ka por ba jynjar bha. Ha ka por ba phi mad jynjar bha. Bad dei na kata ka daw shuwa ba kan wan kata ngi donkam ïa u Jisu. Kein noh ka jingsngew niam, sngew noh ka jingsngew balang jong phi, mynta donkam ïa u Jisu. Lai jait ki Khristan ong ïa phi mynta ba pyrta u Mynsiem ïa U Blei. Bad mynta la dei ka por ngin ban pdiang ïa u Jisu, ban ngi donkam ïa kane ka jingkha sien. Ngi donkam ban ngeit, ban duwai bha, ban pynkhuid bha, ban ngi leh, ngin hap ban pynkyntang bha. Mynta wan kane kawei ka pisa lei ïa na ïa kren shuh. Mynta ka pyrthei mynta. Dei hangne ka Gospel Lukas pynjynjar. Ka pyrthei kan jynjar, ka jaitbynriew ka pyrthei kan jynjar. Dei kane kan wan kane. Ba ka jingïap ler hangne kan wan. Mynta phi tang ba mut u leh kumto ruh, i bun ïa ïap ler lut ki briew. Ra ïa dom ki la ïa pang ki ïa ïap ler. Phi em? Te katno tam la wan kata lei, kawei ka pisa, kawei ka niam, kawei ka government. Kane ka nang jia. Ka nang ïa jia. Ha kawei ka news nga peit ka CNN. Ba ki Khristan leit lang, Hindu leit lang, bad ki la ïa form ïa kata. Te mynta ha India ruh, nangne shakhmat, phi la sdang shuwa kane ka NRC. Ka NRC ka sdang mynta. Ba kane ka pynlong ïa ngi kawei. Kawei sdang. Peit mynta kane ka smart card, lane ka card ration. Ba kine ki card ka pynsuk. Ba la ka jingïaseng ruh mynta ym donkam shuh ruh katba jingrwai. Tang u pai. Pynsuk. Oh, ka suk ka sting mynta ym don khuslai shuh lei jingïaseng. Kam lei lei. Compromise kam lei lei. To ai nuksa mynta shi. La don ka bynta pang ksuid hangne. Da ka duk mobile phi don Bible ka khih, ka sait bang bang. Ka thiah sait. Phi bor da ka Bible. Ka khynñiuh. Ka pan ïa khrap. Phi bor da ka Bible, da ka mobile. San ho phi ka ksuid. Sngewthuh. Ko para, pynsuk. Mynta ka pyrthei ka pynsuk. Ka pynsuk lut. Ka jingsuk, ka jingsuk. Ka ktien U Blei thoh. Ka jingsuk skhem. Kane nang sdang. Nang sdang. Ka nang sdang mynta. Ki jingdanger ki sdang shuwa hangne ha pyrthei. Lashai ngin sa pynrung kyrteng NRC. Ngin sa pynrung kyrteng ha ka NRC. Te ha u Jisu ym dei pynrung kyrteng. U thoh da u Jisu bad ki angel ïa ki briew ba don hangne ha ka pyrthei. Ki kiew. Thoh ka kyrteng. Thoh ka kyrteng. Kyrteng jong katei, kyrteng jong katei, jong utei bad jong katei. Thoh one by one kyrteng. Hangtei ngi hangne ha India ngi thoh kyrteng. Bad nga kwah ban ong ïa phi ngi donkam ïa kane ka jingthoh kyrteng ha ka ktien jong U Blei, ha kane ka register jong ka jingim. Mynta nangne shakhmat paidbah, te ngam kwah ban pynslem ïa kane ka khubor. Kane ka map India ka kylla balu. Ka kylla balu. Shi pei ma phi. Ko Bah Khamawphlok, ko ki pastor, ko ki rangbah balang, ko ki rangbah shnong, ko ki longkmie balang, ko para ba ïeit baroh, shi pei ma phi. U markhlaw um wan tangba step by step. U Mynsiem Blei u ong kumne. Ka jingaiei kan kut ha ka sngi aïu kan kut jingaiei. Mynta sdang khyndiat ka jingaiei. Ka la jan kut. Ynda la wan kata nga ong ïa phi mynta. Ha kata ka sngi ka kut syndon ka jingaiei. Ba kita ki la dap lypa ki jingaiei ha ki mynta. Ba kiba ïap ruh kito ki la ïoh jingpynim kin mih shuwa ma ki. Ba ki ngi kiba dang im ruh ngin her lang. Tangba kan mut ïa Shillong sha rong doh. Ka ri-fai ha kata ka sngi sha rong doh. Te dei na kata ka daw samla ba ïeit. Samla ba ïeit. Longkmie longkpa ba ïeit. Nga sngewsih na to ïa phi. Ka ri Khasi jong ngi mynta. Ïa u Jisu pynlong tiasper. Phim ngeit? Bun ki Khristan mynta ki pynlong tiasper ïa u Jisu. Pastor, nga la lut 3 lak la sumar, ani la da poi ne khlai. Te mynta em nga donkam ïa u Jisu. Ynda la lut 3 lak kynmaw u Jisu. Ym dei tiasper. Ai to ïa phi kawei ka longkmie rung dewdiang hangne ha ka khyllung khynnah kynthei ba dang 4 snem. Rung dewdiang hangne hapoh bniat. Sei dum lah. Te ïoh ngam don pisa pastor. Ïoh nga buh tang ka jingngeit, nga ngeit ba U Blei kam bah. Ïoh ngam don pisa kata hajar. Ngi dei ki nongrep. Ïoh ngam don pisa. Ai nguh ïa U Blei tang ar sngi. Ka shaniah ha U Trai. U Trai u sei ïa u dieng ba ni poh. Ong ngan shu poh. La poi ki mut da lut kumba 40 ne 50 hajar tyngka. Ka kum ïathuh di kong. Phi. Haduh kata ka jingjynjar ha kane ka sngi, ka jingpang ha kane ka ri Meghalaya jong ngi, ka jingpang cancer ka long nyngkong hapoh North East. Bad hapoh India la long ba san ki nong Meghalaya ba pang cancer. Ani wow. Ïa leh hi te phi. Ïa bam ïa kaei. Dih ïa kaei. Ynda la ngat ba dei leh kum di kan noh ïa noh ba dei. Trai kan rat hi. Ïa leh hi ngat hi. Ko para ba kylla ko mut. Dang don ka jingkyrmen ïa phi. Dang don. Dang don ka jingkyrmen ïa phi la phi phai. Lane ki balang lai tylli ki kylla ba mut. U Jisu un ym phah shuh ïa ka jingbitar. Lada kin kylla mo, un sa ai shuh. O Mynsiem. Ïa kine lai tylli ki balang heh. Lada kim kylla kaba mut, wan, ngan sa ai kham eh shuh shuh, wan. Nga kren ïa kane, u phah u Mynsiem. Phah u Mynsiem. Nga tip ba biang ne ba don ki balang Katholik, ki balang Khristan. Ki don ba kylli, balei mo ha ki Hindu kim leh? To tip kane kawei, ka Baibl ka ong, ka jingbishar ka wan shuwa ha ka ïing Blei, kaba ar ha ki Jiw, kaba lai ha ka pyrthei. Kane kan sa jia nangne shakhmat. Na pynam U Trai u ïathuh mynta na ka 100, na ka 100 la poi 88, 89. Na ka jingthoh ka ktien Blei na pyndep, la rung ha ka 88, 88 la jan dep mynta, la rung ha ka 89. Ha u snem 2016, 86, 87. Te mynta la rung 88, rung sha ka 89. Kine ar ar. Nangta poi 88, 88, 89. 89, kan sa poi 90. Ter ter. La pyndep. Kawei pa wei. Te nga ju ong ha ka jingshakri jong nga ïa U Trai. Ong Trai, lada me slem noh mo, kane ka pyrthei haduh kane ka la kylla, haduh kane, katno Trai la, lada wan sha kata ka lei ka pyrthei ko Pa, me leh kumno Trai? Nga ju ong ïa U Trai kane ka jingduwai, Trai kane ka jingjar kane ka pyrthei ka la khynñiuh shisha mynta. Ba kane ka sngi kaba me la phah, me la thang hapoh Australia, hapoh America, ha ka balang ka jong ngi, ba kane ka ri jong ngi ka pop haduh kane ka jingleh. Ka Jezebel ka rung. Ki jinghikai ka Jezebel mynta ki balang Khristan jyllei bha. Phim ngeit ïa kata, ka Jezebel mynta ka rung bha ha ki ïing mane. Ka hikai bakla ïa ki nongïalam. Wow, Trai Kynrad. Ka Jezebel mynta ka pynrung, pynbang ïa pisa, pynbang kine kam pisa, kam pilain. Wow, ka Jezebel ka trai bha mynta. Ha u bnai Feb. Ha u bnai Feb kane jia. Nga ïathuh ïa kane, phi la tip. Ba ha u bnai Feb, ha ka pung thiah, ïa ka briew ka ïaid kane Shillong. Nga ïathuh ïa phi kumba long. Ka ïaid kane Shillong, ka briew. Ynda ka ïaid, nga ong ei kata. Are wow. Ka shñiuh jong ka ruh da ka bseiñ. Oh, kaei Trai kane? Ba na khmat jong ka da ka ksiar suda. Wow, Trai kaei kata? U ong peit bha kaei kata. Ah, ba khadduh, ka dei ka Jezebel. Ka Jezebel. Ka Jezebel. Ngi im ki sngi, ki dei ki sngi ba eh bha, nga ïathuh ïa phi. Lada ngim ïoh ïa ka mynsiem ka jingïamap, para Khristan, para bangeit, para pastor, para rangbah balang, lym don ka jingïamap, wat khmih lynti ba phin ïoh ïa ka bneng. Wat khmih lynti ïa ka bneng. Lada phim don ka jingïamap shuwa hangne pyrthei, wat khmih lynti ïa ka shajrong. Ha ka khet jong U Blei, ka bneng ka heh katno, tang ka 500 mail. Ka Jerusalem ka nongbah jong ka, 21 kitab Jingpynpaw, pynkiang bynta tang ka 500 mail. Ïa ka Jerusalem, U Mynsiem Blei tei ïa ka Jerusalem da ka ksiar. Bad ïa ki kamra ha bneng, dei une U Trai uba shna ïa ki kamra ha bneng. Amos, khynnah nong, dkhot 6, pule, pynshai hangto. U la seng ïa ka nongrim ïa ka nongbah kaba khuid jong ka. O Trai Jisu ba ïeit. Ka bneng kaba rit, nga ïathuh ïa phi, ka bneng kaba heh. Psut. Te ïalehse ban psut. Phi lah ban psut. Te mynta ngi psut sha ka NRC te. Te ngim donkam ka NRC sha bneng. Ngi donkam ïa ka snam U Jisu. Ngi donkam ïa ka snam U Jisu. Ha kane ka jingïaseng, O Trai, nga dang krup ha ka kjat jong me. Ngim donkam ïa ka, hooid, ngi donkam ïa ka pyrthei. Hynrei kaba kham sa wan, ngi donkam ïa ka snam U Jisu. NRC la thoh ha ka Gospel Lukas, pule bha, bad sha ban pyrkhat bha, duwai, Mynsiem Bakhuid hikai. Peit ngan pule bha khyndiat mo. Ym shai ka mynsiem nga khlem pule, nga pule ne ïa kine ki shakri ka ong kumne, sngap. Ynda kumta phin sdang ban ong, te haba shisien ba U Trai ïeng u la ïeng, u la khang ïa ka jingkhang. Ba phi sdang ban ïeng shabar ban tied ïa ka jingkhang, phi da ong, A Trai, A Trai, to plie ïa ngi. Te u la ïathuh u ong ha phi, ïa phi ngam ithuh, phi nangno. Ynda kumta phi sdang ban ong, ngi ïa bam, ngi ïa dih ruh ha khmat jong me, me hikai ruh ha ka lynti bar jong ngi. Hynrei u ong, nga ong ïa phi, ngam ithuh ïa phi, phi nangno, khie leit noh na nga phi baroh ki nongkam bymman. Kata kane. Te bym don ha ka kyrteng ha kata ka kitab jong jingim. U ong, ngam ithuh ïa phi, phi dei nangno. Phi shu ong, oh, nga dei na ka Balang Presbyterian na Mawkhar. Oh, nga dei Balang Blei na Mawlai Mawsiar. Nga dei ba pyndep ka jingpynbaptis. Nga la rung balang kata snem. Em, ngam ithuh ïa phi. Ka kyrteng jong phi khlem thoh hangne. Phi ong nga dei ka Katholik na Mawkhar na Jaiaw. Ong Jisu, ngam ithuh ïa ka kyrteng, ngam tip ïa kata ka balang ha pyrthei. Hynrei ngam i ba ka kyrteng jong phi don hangne. Para baieit, hap ïaleh tang eh ban pynshut sha kata ka nongbah. Bad sha kata ka nongbah ba tei ïa ka da ki mawlyndai. Ïa ka Jerusalem em, ong Mynsiem Bakhuid ha ka Baibl thoh. Kitab Jingpynpaw 21. Ba ïa ka Jerusalem em la tei da ka ksiar. Te phi ki nong Shillong bun ba la poi Jerusalem dei. Ha? Phi im ka Jerusalem? To. Nga sheptieng ïoh ba kumno re kumno bym poi sha kata ka New Jerusalem phi. Mynta baroh ngi ïa kwah ban leit sha kata ka Jerusalem. Oi, ngi donkam. Ngi donkam ban ïohi ïa kata ka jaka ba kha ïa u Jisu. Ki ïaid ki briew ki jong U Blei. Na ka por Moses kumta ter ter haduh mynta. Ngi donkam ïa ïa ka. Hynrei nga kwah ban ong ïa phi para baieit, thrang ban ïohi ïa ka New Jerusalem. Ka Jerusalem kaba thymmai. I don itu i longkmie na Port Buchan, i pastor i don kata ka service. I shu ong ïa nga, nga kwah eh ban ïohi ïa ka Jerusalem. Tang ba ngam don pisa, i ong ïa nga. Nga thrang eh, pastor. Nga ong ïa ong, phin sa ïohi ïa ka New Jerusalem. Ani ïam. Ïam. Ïam, nga ong, phin sa ïohi ka New Jerusalem ha kawei ka sngi. Te ïa la khlad noh ha kane ka 15 tarik u November. Bad shuwa ba in mih na ka jingïaseng na te na Barwa, i ong ïa ki para bad ïa ki khun, i ong, nga ïohi ïa ka jaiñkup kaba lieh kaba tap ïa nga. Kup ïa nga da ka jaiñ ba lieh, ai ka syntiew. I nang mut ba namar i para jong i shu ïathoh. I nang pyrkhat ba dei ka para ka pynjaburom. Hynrei phusi ha ka sngi palei i phohsniew ïa kata. Bad ka jia noh i ha ka sngi Thohdieng, i khlad noh. Bad ynda nga leit ha ïing jong ki, kumba i ong ïa nga, nga kwah ban ïohi ka Jerusalem. I kwah ïohi Jerusalem kaba mynta ken, i khlem ong ïa kata ka Jerusalem. Te ynda nga ong pat i ong, phin sa ïohi ïa ka New Jerusalem, ïa ka Jerusalem kaba thymmai. Te dei na kata ka daw paidbah baieit, kan wan na pdeng jong phi kwah ban ïohi ka New Jerusalem ha ka jingim jong phi. Kaba tei da ka ksiar ïa ka nongbah, la tei ïa ka da ki maw kiba kordor, ki maw jasper, bad ki maw kiba kordor. Ym don kum kine ki jait maw ha kane ka pyrthei, phim don ksiar kum kane. Ïa ka Jerusalem ngi ïathuh ïa phi. Hooid, dei na ka daw ka pyrthei mynta baroh ka shon ïa ka Jerusalem. Phi tip balei ka shon ïa ka pyrthei? Amerika, ka Iran, ka Pakistan, pyrthei baroh ka shon lut ïa ka Israel. Namar ka dei ka nongbah. Ba U Blei u sa pynkylla ïa ka, katei ken. Khyndiat ka hei ïa ka map in, hei ïa kane ka state Meghalaya jong ngi, ka Israel. U paidbah ruh um da bun. Te para baieit, ki Jiw mynta, ki Jiw kylleng ka pyrthei ki la leit phai sha Jerusalem mynta. Tang kine ki bnai ba dep, nangne hapoh Mizoram, ki Jiw la leit phai shapoh Jerusalem, sha Israel. Ba kin ap noh ïa uta u hero Messiah. Te nga ong ïa phi, ka sdang shuwa ka jingbishar na ïing Blei. Te ka sa wan ka jingbishar ka ïing ha ki Jiw. Te ki Jiw mynta ki ap ïa uta u hero Messiah. Un sa wan. U mrad khlaw um pynwan, tang ba wan shuwa u hero Messiah. Kum ong U Jisu ha ka Gospel Ïoannis 14, lynnong phi pule to phi shem. U ong u Jisu ïa ki synran, u ong, ngam ïoh ban kren shibun shuh bad phi. Ngam ïoh shuh ban kren bad phi shibun, u ong u Jisu. Namar balei? Un sa wan noh u syiem jong ka pyrthei. Te mynta u syiem jong ka pyrthei un wan noh. Te shuwa ban wan, ka India ruh ka donkam ka jingkynmaw one nation, one language. Namar uta kan lam beit shata, nga kren ïa ba shai ïa phi. Mynta ka sdang shuwa step by step. Kawei ka pisa mynta la sdang. Nongtong tong tong. Phi la ïa ta phi la tip. Bad mynta ruh ka sdang ban pynlong kawei ka niam. Te mynta phi ïa ïohi ka jia Shillong jong ngi. Kine kita ki dak ban wan direct sha uta u hero Messiah. Ka khubor mynta nga kham jrong, ngan kren ïa phi. Ba ngan ym buh kti shuh mynta ka miet, peit shu ïeng hangne, ka snam Jisu kan tuh ïa phi. Phi kylla mut kylla mut hangne. Namar kane ka snem 2009, la tap da ka ktieh. Bad une u snem 2020 shaneng, la kyllain da u bseiñ na khmat shi ïapei ma phi. Ba nga sngewtynnat ba u Jisu u ong, wat sheptieng. Ngan long ryngkat lem bad phi ha la ka sngi, haduh ba wan noh ka pyrthei. Kita ki dei ki jingkular Trai. Wat sheptieng. Ki jingjia mynta ym dei ba phi sngewlyngngoh. Ki dei ban jia. Lym jia ka mo ka Baibl thoh kai ken. Ha? Teng teng ong, oh, i kumta, oh, kumta, oh, sa ïoh ni mane thymmai. Hynrei phim tip ïa ka jingshisha. Nga kren, nga ïeng hangne nga sakhi ïa phi ba u Jisu u da, u nang pyndep, u nang pyndep kumba thoh ha ka ktien ka jong U Blei. Hooid. Mynta ngi ïaleh ka jingïakhih man ka sngi. Ba u Jisu u ong, nga sngewtynnat ba u Jisu u ong, Lukas 12 lynnong, dkhot kaba 52, 51, 52. U ong kumno? Hato phi mut ba nga wan na pyrthei ban buh jingsuk? Em. Hynrei ka jingïaleh markynti, mar ka bniat, mar ka bniat, khmat mar ka khmat. Hynrei kum ki bangeit ngim dei ban ïaleh markynti. Namar kine lada ym jia ki jingïaleh markynti, kumba ka ktien U Blei ka thoh kai. U ong, kam ong ba ngan buh ïa ka jingsuk ha Shillong, hynrei nga buh ïa ka wait, u ong. U ong ha Shillong nga buh ïa ka wait. Ka wait nga buh, u ong u Jisu. Phi mut kumno? Kane thoh kai. Ka jynjar. Haba ong ba ïaid sha, haba leit sha bneng da ka lynti jynjar, thoh ïa phi. Hangne ha Shillong ne suk ban ïa rung balang ïa ruh suk. Man kata ïa rung balang suk. Hynrei sha bneng te kam ne kumne ma paidbah, wan sngewthuh bakla. Wan sngewthuh bakla. Phi mut ba u Jisu u ai jingsuk ha Shillong? Em, u ong ngan buh ka wait. Ka wait u ong. Phin plie ka Baibl. Ngan plie ïa phi khyndiat. Shai ngan kren kham jrong khyndiat namar mynta nga ainguh ïa U Blei, ngan ym pynslem ban duwai hynrei shu buh kti ïa phi, ym buh hynrei U Trai u buh kti ïa phi. Nga tip ba phin wan sha U Trai ha kane ka jingïaseng. Ngan plie ïa phi na ka ktien ka jong U Blei kaba sngewtynnat. Oh, sap mynsiem U Blei u ong kumne. Mathaios 10 lynnong 34. Wat mut ba nga wan ban buh ïa ka jingsuk ha pyrthei. Ngam shym la wan buh ka jingsuk. Hynrei ka wait. Ka wait. Ka wait. Shi pyrkhat ïa phi, phi paidbah ba ïeit, ko ki pastor, ko ki rangbah balang ba ïeit. Nga kren ïa phi kum u shakri ba rit tam na ki ba rit tam. Wat ong ba, ani, balei jia kumne ka balang jong ngi? Em. Wat ïam, kmen. Phin tip ïa ka jingshisha. Paidbah. U Jisu u ong, kam dei ba ngan buh jingsuk, hynrei ka wait, ka jingleh markynti. Hooid, mynta ka jingïakhih ba ngin ym pdiang kata ka CAB. Lada phin plie na ka kitab Genesis 3. Kitab Genesis lynnong 11. Namar ba ki Hindu mynta ki spah snem Ym pat pyrkhat ba ïoh ïa kata ka Ayodhya, ka mandir ki Hindu hangne ha India. Namar ki Jiw mynta ki la phai sha Israel. Shuwa ban wan kata ka wan kawei ka ri, kawei ka ktien, kawei ka jingkren. La thoh. Namar balei? Hooid, shuwa ban wan uta ne, ko ban ngan kren ïa kane ka por. Ha shuwa ban wan une u hero Messiah, sngap paidbah ïa kane ka khubor. Shuwa ban wan une u hero Messiah, kin wan shuwa ki kynrum kynram ha kane ka pyrthei. Ha shuwa ban wan une u hero Messiah, u Jisu um pat wan, te shuwa ban wan une u hero Messiah, uta uba kam ïalade, u Khrist. Uta un sa wan mo. Mynta hapoh Israel ngi ïathuh ïa Jerusalem, ka pisa ka la don mynta. Te ngam kwah ban batai shibun, ka pisa ka la don, ba ki la dep duwai mynta. Mynta ki la dep duwai ïa kita ki pliang, ïa kita ki khiew kiba kyntang, shuwa ba kin tei noh ïa kata ka temple. Kwah ban ong ïa phi kane kawei. Bad tang kawei, kine ki baroh, shuwa ban wan uta, wan shuwa ka jingïatylli. Bad hadien nangta, ynda la biang, un sa wan noh uta u hero Messiah. Bad hadien nangta, u pynlong ïa kawei ka pyrthei ka jingsuk. Hangta ki ong, wow, ka jingsuk kum kane. Ngim ju poi Amerika, tang kata kawei ka card. Kawei ka government. Leh Amerika ruh dei da kane ka card. Leh England, shong aeroplane. Leh Dhaka, leh shano shano ruh. Leh shapoh, shano kane ka ri phi kwah. Da kata phi suk. Wow, kata ka jingsuk kum kane ym ïoh shuh. Kane kan shu jia. Bad shuwa ba kin poi kata, kin wan shuwa ki jingkynrum kynram ha kane ka pyrthei. Bad hadien nangta pat de, peit mynta ka sdang ka NRC, kane la sdang. Te suki suki kin wan nang wan nang wan. Te phim sngewthuh paidbah, phim sngewthuh. Ki jingjia mynta ki nang pyndep, nang pyndep. Bad ïa kane ka sngi Trai u ong, kumba nga ong ïa phi mynsngi ka jingkren, ba ïa ka sngi U Blei un tei noh ïa kata ka pliang ka jingbitar ha kata ka sngi. Bad ha kata ka sngi u pynkhluit sha ka pyrthei. Te ha ka pyrthei ki ong hana, change climate. Scientist u ong change climate. Em. Nga pynong khongpong, em. Dei U Blei ba ong ngan theh ïa ka pliang jingbitar ha ka sngi. Ka pyrthei ka ong kylla climate, kylla ka suiñ bneng. Em. Kine dei ki symbol, ki sign. Oh, hallelujah. U Jisu ba ïeit u ïeng ha jingkhang. U ïeng ha jingkhang. U ïeng ha jingkhang. Shuwa nga sngewthuh kawei, ïathuh ïa phi. Ha ka 15 tarik, ha ka por 3 shiteng mynstep, kaba nga dang thiah, u wan kyrsiew thiah, uwei u nongkyrsiew thiah ïa nga. U kyrsiew, khie. Mar khie, nga peit, u pyni uta u mynsiem, u ong peit kane ka 12 baje la jan dap 12 baje. Nga kyrsiew ïa u, eh, khie, khie, khie. La jan dap 12 baje. Ka baje jong u mynsiem kan, te ïa duwai hangta. U ong ngan sa pyndem noh, 15 tarik. Ha ka 3 shiteng mynstep. Ba u kren, pyni kane ka baje la jan dap 12 baje. Pyni beit. Mynta shu i, ki don san ngut ki briew ba ïaid ha kane ka jingïaseng. Ki briew tyngshaiñ, ki rah kynja envelope mynta. Oh, praise the Lord. San ngut nga i ki briew ba ïaid ha kane ka por ki rah shithi mynta. Ki shithi envelope. Ki gift, ba du ai sngewbha U Blei, kiba sliang, mo. Nga i mynta, shu i byrngut byrnget mynta nga i ba ki rah ha ka kti jong ki ki envelope. Oh, hallelujah. Phi pdiang ne em paidbah? Hallelujah. U Trai u don hangne, jingïaseng. Peit ki khloo da ki, khloo, mai khloo ba ïeit. Khloo ne phi peit ki khloo. U Jisu u ong lada phim long kum kine ki khyllung, phim ïoh ban pynshut ha ka hima jong nga. Ym dei u pastor, ym dei u tymmen basan rung hapoh bneng, em. Lada phim long kum khyllung. Oi, ym dei, ym ïoh ba pastor sting. Nga phi tip em, nga ju ong Trai, ïoh ba nga wei ba shah kyntai kum ong u Paul ne. Ni u Paul phi ong, Trai katne nga trei kane mission. Ïoh ba nga wei ba shah kyntai. Nga ruh nga ïathuh ïa phi em, nga pynrit mynta. Nga pynrit. Te ngam kwah de ban ïa compromise, ba ngam kwah de bishni, ngam kwah de ban ïa shun, ngam kwah de. Lada phi ïa nga ba nga bakla, ym sa pynbeit, oh, ko rangbah. Hei no phi don. So pa Petros i don hangne, so nguh ïa U Blei. Ba nga kwah ba phin correct ïa nga. Ba nga kwah ba ngan ïoh kawei ka mynsiem, ka jingsngewrit, ba ka kren ïa ka jingshisha. U Trai u ong ïa nga kren jingshisha mynta. Te nga kren ïa ka jingshisha namar U Blei u phah ïa nga ban kren. Lada phim ong phi shong phi. Nga pyndep, ngam pynsngewbha ïa no, nga pynsngewbha ïa utu ba khot ïa nga. U dei U Jisu ba khot ïa nga. Ym dei ba khot mano ba khot ïa nga. U dei U Trai u phah ïa nga ban ïeng ban kren ïa kane ka khubor na pdeng jong phi kum ka ri bad ka jaitbynriew. Bad kaba khatduh, U Mynsiem Blei u ong, ki bun ki mane Khristan hapoh Khasi Jaiñtia ki ïohthiah lut mynta. Bun ki mane Khristan mynta kiba bun ki ïohthiah lyngngai. Ïohthiah lyngngai. Bun briew te bun briew u ong. Ki jingbun briew te nai ong. Hynrei, hynrei khyndiat kiba pdiang shisha ïa u. Lada phi lehkai leh sting ïa jingim jong phi, kane ka dei ka miet ka long, Trai nga donkam ïa me. Trai nga donkam ïa me. Peit mynta u Sinaga ka khyndai, u tap la ka kti. Une la u pat de U Trai u pyni ïa nga, hap kren. Te une 2020 pat de, la ka lain da u percent. Te shi peit ma phi, phi leh kumno. Ngam lah da ka bor jong nga, nga phim lah. Ngi donkam ïa U Jisu. Ngi donkam ïa U Jisu. Para baieit jong nga ha U Trai, kane ka khubor shaphang ka jingjynjar ngi hap ïaid lyngba. Bad to tip ïa kane kawei, haba phi sut ha ka lynti jong U Jisu, phi hap ïaid lyngba ki shiah. Ym dei ba phi ïaid ha lynti U Jisu da ka lynti kum kane ki phlang, em. Haba ïaid ka lynti U Jisu, phi ïaid ryngkat ki shiah. Phi lah? Em, ngim lah. Donkam ïa U Trai. Ngi donkam. Haba phi ïaid lynti U Jisu, ki shiah bad ki bilor. Ki bilor. Hap shah shitom. Nga khublei shibun ïa phi paidbah ba ka jingwan sha Baroh mynmiet sha Thohdieng. Haba ngi ba wan ne Shillong, ba wan kylleng kylleng na Jaintia, ki wan pyndap ma ha ka jingshakri. Nga ong balei haduh kane jingthrang ki paidbah. Nga ong Trai, U Trai u wan kren u ong, me mar ki sliang, kaba ar ki shah shitom. Phi shah shitom te. Te phi wan kane jingïaseng ruh phi shah shitom. Phi wan sha jingïaseng ki balang jong phi, phi mane ïa U Trai. Bad nga ainguh ïa U Blei ha kane ka por. U Trai kwah ïa phi. Sngewbha map ïa nga. Kane kane ka khatduh. Ki bun ki ïingmane mynta katkum ki jingpynpaw U Trai. Mynta U Trai pyni bun ki ïingmane shah khang tala mynta. Shah khang tala ki ïingmane. Ha kane pynah atbar pyni. Bun ki ïingmane mynta ki shah khang tala. Ym dei ba khang tala ba phim ïoh leit jingïaseng. Hynrei don ba khang tala. Mynta, haduh mynta khang tala. Kita ki tala ki khang, khang, khang.